Welcome to Plane 93. Teong sisiyan ladong arangut ki kinna school ki bakham dohlabha. Laong ruh uwe ba kirteng u raju bad uwe patuba. Kirteng utieng ait la ong ba deitang ma ki arangut ki bakham dohlabha ha kataka school bad ki ba dakait kintiru. Bad lahong ruh kat ba don test kim juwan school ki aidaw bait ba pangkappo bak pangkmut pangkhamat. Tela jia ha kawe ka sengi uta. Usarula pahle classwork ya baroshi class badla ong ruhla ay kataka jingkelida kaba ong. Pindap haki jakaba sudah pi kwah long ayu lasha yendala he. Te baro ki kinna kila iya pindap kwah long doctor. Long shippai. Long Norse. Long pulit. Tela hong katba urajubad. Utieng eit pat kila iya pindap da kaba ong nga kwah long upirsa jong pi lada long kaba lahte bad kila hong. Ruh to se sarb diang ya nga kum upirsa jong pi banangan rihok ya ikun jong pi hadubakut no ki sangi lada pinay ya ikun jong pi te. Tela ong ba uta usarha ka jeng kluit klie yam nang shubanong kumno. Marsian yo iya kata kajubab. Bad haka jeng dom lakum iyo ong ka kinna stud tang bay biri ruh kam pat ya don reliet ka lada iya kwahat numing pat sto.